yang you playing one biang sha feeling ba jong kani ke YouTube kublai shibon sai se nam da gajing yadan bentalang ke jong fi he kaban subscribe ban duwai ban krishan ke babon ke benta badai ke ba pensa priang rui ke jikai ke ktien ke jong blai nilai ke jikai ni ke ktien jong blai he ke kelas jikai ke beningkong ke jingiathuhlypa U Trai Jisu Kris ke benta ke beningkong nila pendep ke bau Jisu Kris peni ke dak kisien jong ke sige ba khadduh daga bau peni ke jingjia ke beri banja ke pyrthei selansar kabau Jisu Kris uai ke jimaha muang sumar bau nunurun syukori pi nababon kirman ke kerteng junga kidong mangau Kris kini syukori shibon nanda wong Mathaïos ngos pangi tma ba ke jimana ke tma sumar war sungu slai tare gadak kabar ke banja ke pyrthei selansar ke tma ke jingbana ke tma nanda ke balai ke jele apreng kawai ke jaban rie kawai ke jaban rie kawai ke hima ya kawai par ke hima ke jaban rie ke niale ke jaban rie ke hima nanda ke basa bar kilong ke nem sni ba ke jiap them ke nem sni ba je them ke bala ja ke pyrthei nadu ki spas nem ke bala leino hadu ke ke por ke bamenta nanda skawai ke jingkhnyo juman hasibon ke jaka na ke por she ke por ke bangila yo song geli ngela mat ru ke bala shim ye ke jim je ke babon ki brio baru Trai Jisu Kris sula ong bakini baro kilong tang ke jisdang joga jingjia kini ke jingjia ke baja ke pyrthei selansar baro kini tang ke jisdang joga jingjia nagamda jopi ke bala peit ye katuka benta ke beningkong joga jikai ke jingi habangila penkut ekane but all these things are the beginning of birth pains beginning of birth pangs kare ke jisdang joga jingsu kha Hakaktian Greek odin, the pain of childbirth, travel pain, birth pangs. Kada ke jing sedang juga jing su ban khai ki khon shaka pyrthei. Jong ki long kame ilai kren. Habau jingiathuhlypa ki dak jong ke jingjia ke sngi ke ba khadduh. Ki ba ja ke beri selansar ke ba ngilai ngilai osngo ngila bana ngila mat. Kini ke jing sedang jong ke jingjia ke bamut kat nang jan ke juan ju trai kat nang jan ke sige ba khadduh ke jinge ke jingjia ke nang jur ngilai penkut ye katu ke jikai kalong ke ibeng iben le apreng jin ki por ke be ki por jo ke jar ke beningkong ko bangin penjur ke jin duwai kang yam duwai khod kirpat U Trai penjur ke jirai shimet haliang lasam ke balang kesan penjur ke jin duwai kabar sno skem triang U Trai compare ke jinge ke jele sno skem triang U Trai daga jingai ke balai what do jingerman what do mensim what done ke jim perkhat khuslai ke jim jompi U Trai Jisu le bong lupa wat khuslai nabaga bakor kampalaja what do jingerman what do mensim bar bentang ini peit shaphang kabar par kidak jongki sngi ke ba khadduh katkum ke jingiathuhlypa U Trai Jisu Kris ngine puli ni ke kelas kebar naga gospel Mathaïos aru saule nongger khor ke bakhandai haru ka sa bangin leiru shaga gospel Markos baga gospel gajung Lukas tuni puli hangni Jisu Kris suang kumno Mathaïos aru sa khor ke bakhandai anda kumta kinai no yafi ha gashitom barkin ya peniap no yafi bar pirang ke blashuan ke kinjaban rio baro nakabanta ke kerteng gajonga anda kumta shibon kini thot kini dia parlok bar kini shuan parlok bon kini jingiathuhlypa lam leru kini bar kini syukor ya shibon tin mar baga pop kan man bon ka jingir ke babon kan man kriat henre jar boy ini aru bakot utai ken ban yola yim tie kene ka gospel jo ke hima on yala ka pyrthei baro ya ka ban long ka jing phlai ke ken jaban rio hakikin jaban rio baro anda kumta ken kanja kabakut haga gospel ke ju Markos kalenong ka bakhalai ka khor ka bakhandai haru khalai ka bari ka ju ka jingiathuhlypa U Trai Jisu henry tu sumar yelade nabake nai no yafi ka jing bishar bar ke sinakok on sempat yafi bar on peniang yafi khamar kylleng score bagis im nakabanda ke kerteng jonga ya gaban long ka jing phlai yaki tiga dei shwa ba on yalap yaga gospel ke ken jaban rio baro
Henry anda kenyalam yafi bakenai no yafi war sngo kuslai lupa phi ke ege bapen kren leni war pusan lupa Henry ke ege ru kargaban ai yafi kata kapor kata pin kren naba phimlong ma phi ke bakren Henry uman si makhot upara ti unai no upara shakabaniap baruk paru yelau khon barki khon kin yang yele ki kimi kikpa barki nya pniap yaki barki brio borokin suon yafi nakam da ke kerteng jonga Henry jaru banaya ini Hado gabakut utaken unyola im kini geri kikintian jingiathuhlypa ka U Trai Jisu Christ hagathop gabaar ki jingjia jong sngi ka khadduh ka dakashin jong duwai ka pyrthei jong ka jiwan ka jong U Trai Jisu Christ haga gospel Lucas arfuai ka khot ka khadar Henry shwaya kini ke baro kin kem yafi barkin pinshitom ru yafi Kinda aino yafi ke snekok barking bendi kidele lamro yafi khmat kis iem bagirong sanshar nakam da ke kerteng ke jonga hinrei kan pinjala yafi yagaban longka jingiathuhlypa namar kata tukut jimut halaka donor banam pusan lupa hala kumno banya sada nabangan ayapi ke sentur bagajing star yagabakinong ele persya jibi barokeng kinomla banya seinia kylleng limni banya sat kylleng on aino ru yapi wat de kimi kikpa bat de para bat de kor bat de lok bat ye kibana phi kinya pniap phinlong ru kibala isi de brio baro namar ke kerteng jonga henrei we shnyu naga khli jobi inam jano daga jiaine minot jongpi phin penim phinri penim yala kimensim hallelujah lanu gada ke juan jemetrai lanu gabakut kabawai juga berai lanu kini ni ke kenja Jisu Christ le thulupa ikidak jingja gibanja haka pyrthei salon sar pejmenta susu ke banja peit segawiga kadak jingja kabaja haka balang shitulup pyrthei haka jeli jong balang kristan shitulup pyrthei U Trai Jisu Christ wong kumno kidak jingja haka pyrthei salon sar anda kumta kin aino yapi haka shitom barkin ya pniap no yapi bat pilong gibala shun daki kinjaban rio baro nakabanta ke kerteng ke jonga kabapni yang ne ke jingnang kiu jong ka jing shapen shitom jong ki kristan om tang ka jing shapen shitom kat kum ka kentien U Trai Jisu hi ka jing shapen yap namar ka jingaj U Trai Jisu Christ ngilai dalam ke jong ki khmat kadang ni kisngi kisnem kylleng ki jaga juga pyrthei kiri ke balai loi banyala ke gospel mentai kimlong lai loi kadan gajing penshitom mikinang buat U Trai Jisu kadan gajing shaphang gajing shapen saja dan ru agarian dia jingi ngilai ïaid dalam gajing ki khmat ki kor khobor gajing nang kiyo gajing shapen yap kibengai U Trai Jisu Christ Karin dia gaji kadang gaji nang kiu gaji shapen shitom. Haki kirsan. Hakaleng salon sar pyrthei kadang gaji nang kiu. Kidan shibun ki an. Kibalawan ra dagi sorkar. Pinpek kaleng ke jaga juga berimada kenang ni ki sorkar. Kibalong persya ki kirsan persya ya kekstien jo belai. Nagata kawan kapenkha ya gaji shapen shitom ki kirsan. Anda kum dakin ai no pi ke shitom. Baiknya peniap no ya fi bat pinong gibala shun danu da kikinja ben rio baro nakabanda ke kerteng ke jonga nangta susu ke banja kajing nang kiyo kajing shapen sam ki kersan kandon tinyawan susu shaga gospel ke Markos lanong ka khalai ke puli henrei tu sumari yaladi wang niru sumari yaladi hongiran kambalong ki basta ngiran kamban sumari yaladi Henry ke juga por warsha bagajing star ke jusumai lidi kan khangla ingi banieng nakam da U Trai nabakin aino yafi ke jing bishar barigi snekok on sempat yafi bat on peniang yafi khmat ke link score bagis im nakam da ke kerteng ke jonga ya gaban long ke jing phla kan baganang kiyo ke jing shapen shitom kan poi ke jing sha sempat Kajing shapen yang khamar ke link score bar kis im nam ke kerteng jonga gaban long ke jing phla
U Trai Jisu khor kharwei henrei onda kin yalam ye phi bakin ai noi phi wat sngo khuslai lupa phi ke ei ba pynkhreh lemi wat puson lupa ke ei ru ka bana ye phi ka ta por ya kata pynkhreh na ba phimlong ma phi reu mun sima ko unai hallelujah ka jing nang ki ka jing shapan stam ki kirsan ka jing shapan yap ka jing shara ka jing bishar ka jing sha bishar khamar ke ling score kis em ke nang bishar Henry kan ikan dikalat penban banyalap ego gospel. Hallelujah. Haka Paul bala bishari Apostol Paul. Haki kinjri udan. Habala kli jingli Apostol Paul sepuli dali kam apostol. Kay bejaw Apostol Paul la shimi ka kabu banyalap ego gospel. Banyalap ego gospel. Hadu busi magrepa wong. Sa khandiat melamut ban pelong Kristan ya nga. Wong adwai mditang mami ko sim. Ngadwai kini baro kinlong kumanga kin periang U Trai kumanga like no ki kinjri like no ka basyate kinjri hallelujah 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 try I bor yeki bengai ko try shakri jame ki kirsan lagade go try ngi ban yeng ban sha bishar go try namar ke gospel namar ke kerdenge jame lagade ringin yeng ban sha kli jingli go try wat ban sha sempat sha bom go try Nabar maong go trangi kena ki apostol haba ki peniang balang ki ai rupa ko khubor shiki prabenget ki pen skeme ga dono ki prabenget halalu bekin long shlo long khlain bagare ban besut shaka himau blai ma shibon ki jingaiei ka jinjanjar try Jisu ngadwai manai ka jingaiei ki prabenget go try ai ka jing shlo rai ka jing start a blai junga go try persle ko peniang ga juman simakoi ha ka kardeng Jisu Christ hallelujah Try done. I got to get jaga ngasgo command ngasgo plo sim ban ai ka jikai ka ktien jong try. Wala ka jinon ka jing nang kiu ka jing shapan shitom. Shapan yap namar ka jinget U Trai Jisu Christ. Tagaraw balay parabanget. Jisu wong ikisenran kam apostol lenong baningkong. Kadkhot ka ben riu ber ka ben yo haba kisenran. Ke ba meningkong kidon ka jing perkhat. Yo Messiah como political Messiah. Messiah jong ka san hima sima bakin pyrthei. Andola mi pan ka jingtep ki kli kyong kumne. Kam apostoli we henrio. Kum da be kele wan lang kele kli kyong go trai ka pon men pnya pat ka hima ha ki Israel. Ki kami lynti buri political Messiah. Messiah blasle ban liberate ka Jerusalem. Ulai thu ki wongam dei ban tip. Yepi ban tip ik ayom. Iki yalan iki ayom ki bok paula bu akabor juhi. Henry pinyo diang ya kabor. Pinyo diang kabor on dalawan man sima khoda pi pilong ginong playa nga Jerusalem, ha Judea Samaria, bar hadu bakot jaga pyrthei. La de kadigi ban yang khmar kinong bishar, ban sha bishar. Jisuong pidan kami kabor. Kani ke kentien bor. Dunamis yok ne parang dynamite dynamo kabor pyrthei. Pinyo priang ya kabor jibasle man sima khod kabor pyrthei. On the lawan bersama kau dah pilong kinong playa nga, pilong kinong pla, kakentian nong pla na kakentian Greek Martyrs, M-A-R-T-U-R-S, Martyrs, hakabalayo kakentian martar, kinong pla, ya ka jing shisha, kinong pla yo try, kinong pla ya jinget, wat lekaday bansha martar, Stefano martar baningkong. Daga jing persle umur semakoi, uyeng kaji ket bishar, badap daga buram jo try, daga jing start blay, daga jing persle umur semakoi, umla shimla shaphang, kalau jing persle umur semakoi kaba ai bor ya hallelujah, khlem jing persle umur semakoi, nginam laban yeng, hagere sngi ki por ki be, khlem jing persle umur semakoi, nginam laban yeng, hagere sngi ki por ki be, hallelujah. Ngadan kami ka jing persle jame ko mersima ko ngidan kami ka jing persle jame ko try hala tungin pensho u Jisu Christ ya tu sewe gadak aga jeli jong ka balang kersan selon sar ka jing bam ya shania parlok wat parabanget hadu put ban ya thut ban ya de ban ya shon wong Jisu ga khot ka ba shipo anda kumta na ka jing nang kiyo ka jing shapan shitom Anda kumtati shibon kini thot, bar kini dia parlok kini shon parlok,
Lesson baginong pim don jing start te. Pisapan siton, pe ngidon ka wisdom. Ngidon ka jing start. Shibun kini thut, kini de parlok. Kini shuon parlok. Ngidon kamban ka jing start. Ngidon kamban buram mi kinong sishar ka bakrabatri. Ngidon kamban prin ka ongo hakian. Jugaji, jongari. Henry lara kidon ki an giblay tungko ba kaktin ka jong ublay. Ublay unay jing start, unay jingaiei, unay jing persle. Bagan yang ka nong rim jong ka chinget. Wala ka day bani thud parlok bani day parlok bani shuon. Ngadwai ba ki prabanget ya kari ka jing ngeni me thud prabanget ngeni me day parlok. Ngeni me shuon parlok. Namar gajing U Trai Jisu Christ. Namar gajing day. Namar gajing yang nam da U Trai. Tinuan siya gospel gajong Markos. Kalunang ka ba kalay. Kalunang ba kararu para unaino yo para siya baniyap. Baruk paro yalaw kun. Try nga duwai ka ba kumkani kanam siya kajili kariji. Kikimigi pa go try. Kimen ko ba kinamaino. Yalaki para, yalaki kun, gibinga sem. Shikabaniap na margajing U Trai Jisu. Para unay no yung para shikabaniap. Baruk paro ilaw kun, barki kun kinyangale. Yaki kimiki pa kin paniap yaki. Barki brio baro akin shun yapi nam da kikarting jonga. Henry jar baniya ini aro bakut utaun yoladim. Jisu Christ Gospel Lucas arfuay ruang. Kod karar. Henry shuai kini kiki barot kini kemi fi kini penshitom ru fi. Kinane fi kini senekok kim bendi kini lam ru fi khamar kinong sishar kisi. Henry kan penjala fi ke ban long gaji pala. Od kod bakan reo. Onaino fi wat de kiki kikpa. Onaino fi wat de kiki kikpa. Bat de kipara berki kur berki lok. Ya ban fi ke ban penyap. Pilong ru ke bela shun de ki brio barot maka kerteng junga ngakot. Ki parabanget na karichi kikimi kikpa ki shakri jong blay. Tunginum ya shet ya de parabanget. Parabya shakri ka kam ga U Trai. Akini ki sike ba khadduh. Ki por ki ba sha ki banginang wa ïaid. Ki por ki ba ki por jong ga jingjia. Ki por jong ga jingnang ki shapen shudam henry tungin yang scam. Haga jinget hallelujah. Ini tray lang nam ta ka hima jublay karichi. Kadang iba duwai bani kersan perlok penban. Iki basha pensitang siapan saja. Kiba yang nakam da U Trai. Omban kedeukti, omban keno, omban yatut, omban yadi perlok ke Bible ke khot yangi hakashiti ke Hebru khalailanong. Hebru khalailanong kong ke Bible balai. Tu pin ken mawi kinong sa bendi kum kibala khum lembar ki bat ye kita kibala ben kum kibalong yele diru. Hakamet. Ini kersan ang iwe pat kiba yang nakam da U Trai. Hakipor ke jaga ke be ngeni me ding ngeni me thut parlok sagwe gadak ke berja ke jili jaga balang kersan salon sar Jisu Christ yatur ko bakarwe Mathaïos arbusa bon gene thulu palam le rukin mi barkin shukor ya shibon haka jili jong ka balang kersan salon sar rukin mi shibon gene thulu lupalam le rukin mi kin ya shukor ya shibon yang in kamlet shakaktian U Trai. Puli kaktian jublay dalade. Panjing shai no man simakod jongoblay. Longkum kinong biria. Kiba yet tinju laka iga bakiyo snow kadeniam karkum kaktian jongoblay. Yet dalade kaktian U Trai. Puli dalade ka Bible kaktian jongoblay. Kanya de ka por bangin pinjuri ka chimpuli ya kaktian ka U Trai. Kaktian jublay ka prophetic book. Ka kitab juga Jingiathuhlypa. Hallelujah. Ngin kam pinsha skor. Kaktian jublay nga juong gari ka sharak jong Jingiathuhlypa. Ngayon yublay na maublay usay. Yagisan sa tab kin shakriya ka balang. Hani kasi di ban buram yagi shakri U Trai ulasay. Hani ka ba khadduh ka bangin testin ju
kalong kat kum kaktian jublai kai bang yo sngau na kirong hikai na ki shakri jublai ke nang thulupa ki pri bran ki ministry ke ba fair ngin pinshong nong rem e ka chikai ke bang yo sngau na kaktian jo trai haka shiti ben gong Petros shiti ba ar Petros lano maningkong sapuli agar khar bakat khandai bat ngi don kata kaktian ka je thulupa bal khampen scam haka ba pide bha haba pi pen skor ya kaktian jo ka je thulupa pile bha om ban susngap tangi ka je thulupa jongi brio ka ba shabana kaktian jo blai pile bha haba pi skor ya ka kum ba haka syarak batingsan haka jaka ka badum tanda kan mi ka sngi ulur sai unami ka donur jongpi kaktian jo blai ka syarak haka shaka ka badum ka syarak jong ka jingïathuhlypa hallelujah tungin khamlet shaka prophetic book dalading in puli haka jingshai ka chikai ka jong mensim khot jong blai hallelujah ngam tip belano try and one ngim la ban ong one hang tu ka barong idon kamban pynkhreh la ka jong chim sagawai ki baja haka jili jong ka balang gersan Jesus Jingïathuhlypa kadang ka jing roi belin jong ka pop kaban kta ye ka jing long mensim kaban yalami gireu ngai se ka jing phai dia no try namar ba ka pop kan man bun ka jingit ke babun kan man kriat ka jing lang peja ka jing long mensim Henry apreng jong ka bakum ka kapor U Trai Jisu Christ haka jili juga balang kersan salar sa pyrthei u Jisuang tangan sani ka bagi khot ka bakhat sao tiye ka gospel jong ka hima on yalap haka pyrthei baro ya ka balong ka jimpla si ki kenjaban ri baro anda kumta kengkan jaga bakot wan biang shaga gospel Markos khalai lenong kar ka bashipo tika deisua Baon yalap ega gospel hakikin jaban rio baro ka deisua ban yalap ega gospel hakikin jaban rio baro ka gospel kariban poi shakikin jaban rio baro ka gospel kariban poi shakikin jaban rio baro haus nembel ni no ngatho kan ka article hakare ka magazine uding sawan kadak jongkidak sign of all signs kadak jongkidak kawai ni kidak kadak jingkidak nalor kidak baro jingisi ke khadduh jisuang ya kan ka gospel juga hima on yalap aka pyrthei baro ya ka banong ka jingphla hakikin jaban ri baro kani ka dak jingkidak nalor kita kidak ke bengale puli haka tu ka klasik ke jingjia ke banja haka pare solonsar ke bengale ïaid ka jingki khmat lanang pendep ka jingjia ka bajala ja ka jili jong ka balang karan sewe ka dak ka bangiri ban pe ka bajaling ba jong ka jingyeng jong ka balang haka sngi ka khadduh kata gare haka tu ki ramnan ki sa sembai ka jong trai ki ber sngoto ya ka por ka ya ka bakidan ki ber sngoto ya gare ki sngi ka khadduh ka bakidan ka jingwan jong trai ka hajan jisuang ya gare ka gospel jong ka hima on yalap shaka pyrthei baro ki sngoto ni dan limited time sakhdiar ka por ya kan ka gospel di ban yalap no kuloi ki shimi ki lar ki kabu baro ban duwai bag gospel kan ya bag gospel priang link bag technology link bag internet link bag YouTube agri sngi ka jingi menta kidan ki brio ka jung trai ki bala sha sensor ha ki internet ha ki YouTube namar be ki yang ban kreni ka jingshisha la sha bodin dan bring jonki ki la sha weng ne ki YouTube namar ka yitin kho barki brio ki ba control ki technology menta kat bangin yo ka kabu kala yang ni alap state ya ka gospel ka jung trai Jesus Christ ya ka gospel jog himani alap sha ka baro banong ka jingphla ki kenja ban ri baro hari kata kan jaga bakut kidak ke ban jaga jeli songa balang kersan solan sar pyrthei ka jingnang ki ka disha pensitam sha paniap ma ka jingai U Trai Jisu Christ ka balai ka jingbam yeshania perlok prabenget prabesikri ka mutrai haru po bani thut bani di bani suan parlok ka balai ka jimi kini tulu palam ler ka bamut ka jing sha skor sha elam bakla changi babon kabasau
Kajing Roy Berlin juga pop, kaban ketai, kajing Mercy, kaban kapop kani rungs. Wat sikit jaga kentang, sikit jaga, sikit riblay, sikit beriu kalau rung kapop, kalau sensar kapop. Kajing ïaid U Trai, kajing ïaid ban duwai, kajing ïaid ban play Bible, kajing ïaid ban duwai ban iro ban money, U Trai. Kalahir, kajing ïaid Mercy kalahir, tingin ngitin jo. Hatung ila siya sensar kapop. Hande pring jubu ngur ta kapor gadon ki sa sembah U Trai. Ki ba suthu kapor ka ya begidon. Ki shim ki kabu ki lat boro ban yalap ek gospel. Ban doi, ban invest ban pelut ik jing don jing em jongki. Nakam da ban peniar ya ke gospel ka jong U Trai Jisu Christ. Ki sngi ki banawan. Ki nandai ki sngi ki ba e ki kersan. Henry U Trai Jisu Christ wong. Markos kalai bat ki beri borok kin shu ni phiram da ke kertheng jonga. Henry jaru banda yai ne habanda kot utaken ubani wala im. Apostol Paul ngako ban penkot. Upoyalap hakanong ba Thessaloni. Kanong ba jong district Macedonia hari Europe. Ulet yalap hang ni ka jalam ka jumur simakhoi. Pasupuli kam apostol khan yulenong. Apostol Paul don kindiat por hangi. Kipri ki ba puli benia ka Bible kiong. Ba ka ba don record ka Bible kum ba laitayo udon ban Syakria Thessaloni ka jur palat ka jisha pen shitong. Bar ka don ka jing Syakri ka ba khalem shong that ka jong apostol Paul hakini ki laitayo tam lesi hak kanong ba Thessaloni. Ulayalap ka gospel ka ba pura ka jingiap ka jingtiap ka jimi pat U Trai Jisu ka jingu. Let no Jisu shaphang ka jing wat arsi U Trai Jisu Christ. Bat nang ta namar ka jing jor ka jisha pen shitom je ki kersanu apostol Paul ïaidhuhlypa ro je ki ki prabenget ik jingè ka jing tinjo lar ki yang shisha nam da U Trai kin sha pen shitom kin shamat jing sha pen shitom namar ka jingè U Trai Jisu Christ. Bakini ki benget ki yang scam bo apostol Paul ka jisha pen ba jor hado ba hado ka mit wa ban pet no ka mit wa ban pet no na Thessaloni baru jesan ba ayeng yo Paul ba ka timera ula bakhli ik jing keluar ka belajar namar ka jelap gospel. Paul tu arli ki siti sini ki prabenget barang Thessaloni. Nama ulai alap aki ya go gospel bapura. Ndai tang bafinyo jingger ku pikan ma jing suk jing men lai thulu ba pin ma jing jing jaro. Bar sngap ka tin U Trai ka ongkom ni sisi bengkong Thessaloni le nomor kong. Ka khot ka balai. Wang da ka bakkan ma khulna put ik jing le jong ka jing jong pi. Ya ka jing 3 minute ka jing ya ka jing yai sha jong ka jing kermen ka jong pi yai sha pi dan ka jing kermen. Anda wang susu ya ka ni prabenget wong namar ka gospel jing kam shumana pitang ha ka ktien ka wana ka bor ha ka jing so scam ha ka bor ha umur sim ka jing so scam kuma piatip ka bakumno ngilale ngilapet ilade pilalong ginong purthubot yangi bat U Trai ba pila priang ya ka ta ka ktien ha preng si bon ka jing janjar bar ka jing kmen umur sim khoi kadon ka jing ka jing janjar san rei kadon ka joy ka jing kmen ka umur sim khoi hallelujah pila priang ya ka ta ka ktien ha preng si bon ka jing janjar Hapreng kita jingjia daga jinkmen umur simakoi, kadang ka bor umur simakoi, kadang ka jinkmen ka jong Holy Spirit hapo jongki. Ngai kau berang ni bor juga jingye, ka jingjia kadang ka jing besle, ka jong umur simakoi, kadang ka jinkmen ka jong umur simakoi, haga donor ka jingki kita ngek kita yang shisha nad benta U Trai si ba khadduh. Siti ben kong Thessaloni na balai, kada khot ben kong khadduh ka balai. Naba kumta haba ngimla sha shu, ngila sngodai bansa tang mangi Athens. Bangela pa yu Timothy para banget jongi. Unang elap ublay ha ka gospel u Christ. Ya ka ban pen scam ya pi hallelujah. Baringi pa yu Timothy. Unu le ka pastoral ministry. Banai mensim ban scam ya pi. Bat ban pen pengen ya pi semang kata ka jinget. Ba on pen ki ya noru dakini ke jingjenjar. Namar ma piru pitip balatung yangi yakane. Pi ko ki banget tas. Ngila da biotho. Kalau bahasa nama shisha men mengiladon bat pi jingaiathuhlypa hapi bangilong kiban sha jinjar ke jingaiathuhlypa hapi bangilong kiban sha jinjar kumta kala longru kum phitep ngiri bani thulupa omtang ye ka jingsuk jingkeman jinggerku henrei bai jingè ka jinjar khrang bagi banget ken tip ban yeng apreng ka jingè ka jinjar U Trai
gon kerku kadang kecing kemen kecing mensimakhu habang hikai ni dak kabaar kabang ni peit kebanja kapre salon sa kabani kong kabaar kebanja haka balang kersan salon sar pyrthei beliau naik ke jingaiei kecing bersle kecing start kecing syarai kecing mensimakhu but la dingi bani yang bansha bishar beliau naik ke jisa war khuslai piban keren beliau naik ke tin ke bade sepuli kini ki like the gospel ke di khot ke bangalai shakhman salipuli bani hallelujah mensimakhu dan ke jaga kini ke kelas ke baar jeni ke bible study jingiathuhlypa U Trai Jisu blinkerku ina duwai trai ngaingo na magani ke jaga ketin jeme ke balang ra shi ke bengai kini ke bible study kalau ke jikarku shi ke prabengai saka balang gersan shi ke shakri jeme ke ri jingi ko trai kana ke bersle mensimakhu kana ke jingaiei blai jeme ha ke jim jonki ablai mer ai ke jingaiei khambon U Trai Jisu ai ke jing start ke jing bersle ke jing plo musim ke jing musim ablai ke jing ïaid ablai ke bangin ïaid yame ngin ïaid prabangai ngin ïaid ke kam ke jome ngin sim ke bu ke la ba banyala ke gospel anek sik ke khadduh ki akarijingi kana ke bible ke jing trai musim ko ablai jora ke jing trai ke rat ba ke jor ablai jungai ngin trai lang ngin yang lang kum ke balang ke jome ke nong ba akariji ko trai klem shu ke je pher knhon kanan dan ke je thut ke je di parlo kana ke je trai lang nan ke hima jome apalai luar ke je besle ke je star ke jingaiei ke U Trai Jisu ke je blai kan shlem ya ke joro je ke kerteng ke U Trai Jisu amen long ke jing so